This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Nakajingkran wa Paul Lingdo Menteri Badai Khmi Yakatana Tourism but nong Kyntien ko sarkar MDA2 baka dan Eiei Lyndet hakabay day baka jingmi ki kenrom kenram ban penslam yakajingpen kenria yaki basong de jingde harut surak bat lenti yak kejat hakandai lan kalapen nong yakakong Angela Rangan kedekot jangka Provisional Town Vending Committee PTVC ban ther ting e yo new menteri. Habakran Shakilat Pathai Kubor hakanok pai singi jangka artare unai tung araja arpusan kakong Angela kalaong bau menteri unhab ban Pynshai halor ke jingkran jeng u lem kumta kan ujor dak ejahar bat kumju uru dak defamation case persya ya u. Nalor kata kalaong ru bakat kekerdan menteri udang keren lapla bat lek se kala bandan Eiei penban Lyndet ke jingkran jeng u. Kabayalan bakla ke jingkran jeng u tourism minister. Halor kini numbers of hawkers surveyed and who is eligible, who is not. Manu bade banyo. Namar bangi ngitip ha. Jadi mangi besong ka PTBC ngitip ba ka survey kalaya. Ndrei ko mangi le ang nektaila kan hapdon biang again, a verification process, claims and objections. Ka bakam pa ya ngro ko so. If you la ban ong ka name ki eligible hawkers sa Motran, sa Watsley, sa Wejwig Jakan, nama ka proses kan patut. Katu kalong ka bakal ikhamakor nama ba, lomba penyalam baklai pai ba, nalor bamde member TVC nalor bamde Urban Affairs Minister. Susai kini number nang ni nang tai ban sapriang ha war ka Shillong ban kulmajing mut su ibrio. Sakawairu katu ka jing kantho baong ba don Eiei Lyndet hanan nakini nong yalam ki seng mo I ba pol ka pha ba in da Pynshai pha lo kani da imla ban Pynshai ba imut ayu ngin file FIR ngin file defamation Pynshai nomor ba kamdei ka ba biang kat ta ka kerdan jong u nong nikmat ban chukren labla no then parang ki ong especially when you're a representative and a legislator you have to have some responsibility which begins with what you say and rei hang ni pade itu ba kadon Eiei Lyndet bai ong sa phang kata ka jingdon Eiei Lyndet ikinong yalam ya kaseng but nga kwa ban pun kan mau pa baru pa shwa bi indrem kan election ne bentar di dak job yang kang sien rei la ju ram election but shwa ka to jingrem ila ju bat rokum Urban Affairs Minister nga kwa ban bu ani ka jingku simple question pile ayu ka hapor ba bat ha ka bor ya ka portfolio ko pale ban halor ka sor ban bet ki ro ka jawab kalong nem le bat haba ki nong de madan pade kila alum hakaseng bat maki ki shlur ban le cheng shari ban dawa ba jela jongi kan di ban walam ya kan ka an ban menta kila adon benta thik pathik ban pentre kami kan ka an ki wan pentami ki wan pentria ya kan ka seng ka pha ba ki khat absen namar pa hapor ba shong u riu pa ba ro hapor ba rem election da de si sha ita I briu iba dan ka jing sino benta kan ka so as a concerned citizen, as a responsible citizen. Nadu for Atiar, Andrea Mentaru, ada pun hajing mut, ada pun kena ada yang panpawi rei mentah pada keren kamula ini. Rei kalau ke ika bi leran, rei kamde ke pada kaba ibulah. Nama million ni, bancu keren lapla ini. Rei mangi tingin numpediang, bat lada imla ban Pynshai. Pamut ayu bangi hanangi don Eiei Lyndet papan sange ya kene kakam na mangi la batai shai wat dak jing tho rum la ai shai ka PTBC ka sarkar ba ni kan kan sange mangi papan pet ya kene kakam mentangi ong pet biang ni COV na makidon jing bakla pala na katam don Eiei dai kene ka jing kran ju I badon Eiei I hapan pen shai na ba dia thu yang ni mai don ayu Lyndet ban kan Habatien, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye kashap plus F haka jingsom.
Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki Balai hi banai kita. ka don ka we ka jing man toy ba kong san ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f manta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya